kaei kaba kita ki nongmihkhmat kin leh na ka bynta ka ri ka jaitbynriew. Ngi ïohi ba tang shu la don ki por election, da la jan election, kine ki politicians ki ïeng ha jaka ba kin kren ïa kita ki issues kiba long serious, kiba ktah shisha ïa ka jylla, kiba ktah ïa ka roi ka kiew ka jylla, kiba ktah ïa ka jingneh kyrpang jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ki ïa bun kam pynban ban ïa biria, ban ïa kren kai, ban ïa kren jokes. Ngan ong ïa phi, lada phi kwah ban kren jokes, pynkhie im biang ïa ka sili na ka sbuk. Kato ka dei ka rynsan ba ngin ïa kren tamasa, ba ngin ïa kynthoh, ngin ïa beiñ, ngin ïa kren kai iwei iwei. Lada phi kren ha ka kam politics, kren na ka bynta ka jingbha jong ka ri bad ka jaitbynriew. Namar dei lyngba ka jong phi ki nongmihkhmat iwei pa iwei ba ka jylla baroh kawei kyllum ka lah ban kiew, bad lehse kata ka per capita income ka jong ngi ruh kan kiew. Ki paradoh parasnam ki jong ngi ruh ym dei shuh tang ba kin shu hap shong ha ki ïing wai, hynrei kin ïoh ki ïing ki sem kiba bha, kin ïoh ki kam ki jam, ki kamai kajih kiba bha, kin ïoh kata ka quality education lane kata ka pule ka puthi kaba bha.